Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotar. President ka Voice of the People Party VVP uba aden melba saimoj ula theteng mentri ramba ka jala ukonat ke sang ma lor ka jing thet kti jong u hakabaya dei bet ka jing pan jing bet jong ka ken hon nyam hindu ban penlang ka yatra ni ka jing yat padba ban khang bam dok masi hanong ba shalong haka atri jong risau ahaja apusau habakren haka jing lang ai khoblei jong ka VVP haram brai haka singpalai uba aden ulong baka jing khenyat jong mentri ramba ni ka jing ben chet jong u shaka deputy commissioner ban ai ni banam ai jing bet kapen i bau ting thot ya ka sarkar NDA balayalam da ka Bharatiya Janata Party BJP na Delhi kumno mentri ramba umnot ban ong bet baka sarkar kanam ai jing bet ban penlong ya kan ka yatra na marba kala ban mi ka jingkul mar haba ki babon ki la persha ban penlong ya kan ka yatra laong ba aden kani ka jing bom shim jingkit kli jong mentri ramba kumbale ki waipat ki sarkar hakathan chatai lami ngi banam ailat ya ka jing penlong ya kani ka jing yatra kapan pau shai bo mentri ramba umnot ban shim ya karai ka balong persha ya ka BJP na Delhi ka kanthau president ka VVP lengba jong kani ong uba aden kalapan skemru ya ka jing ong ki babon baka NPP ka dai tangka dorbula jong ka BJP